Ni wasau puai kerteng pau kun sim kun amen. Kusra Jisu pensle ingi da sim ku chong me ko sim ku to ajin start ajin champang ingi mengin la ban champang ni ka tin ka chong ne. Ka gospel ka kum Markus kalanong ka bakhat lai. Habau Jisu lami na ka temple uway na kisanran ula ong. Hapet kunong hikai kat no ka jing itanat ki mau bat ka jing isong kun ki jentay. Jisu la phai kitien pio i kini ki jentay ki bakrao. On amsa wat umway umau la ka jaga. Ya uway pa uway en pentua. Jisu la syong halor ulum olip mar persya ya ka temple. Habau Petrus, Jacob, Yohanes baru Andreas kilayawan jar syau. Hai thu ingi lanu kani kan saudlong kila kali. Bat kadak kaba kumno kan pau haba an sapendep ya kini ki ai baro. Jisu la sedang berhikaya ki. Tu sumar Yordan bersyukur pi. Bun kibriu kinwan ka keteng jonga da kabaong. Dei manga bat kin syukur bun ngot. Bat wat kuslai wapi osngo ya ka jingki win ki thma hajan ne ya ki kubor thma sejngai. Kum kini ki ai ki dei banja. Henry kamut ba kabakut kalawan. Kawai kari kan yale ya kawai pan. Kawai ka hima kan her thma ya kawai pan. Ondon ki jumai keleng sodong. Wat kinem sniuru. Kini kilong kum ke jingsu kun barang sedang. Pia na dia tu sumar. Namar ki brio kin kem ya pi bat kin IT ha ka jing bishar. Pinsha syok ha ki sinakok. Pinyeng ha khamat kilat bat ki siem. Na ka bentar jonga ban saki ya ka kubor babha. Ya ka kubor babha de ban yalap syuah ki jat bin rio baro. Bat haba ki kem ya pi bat ki ring ya pi sya ka jing bishar. Walek khuslai ayu pi de ban keren. Anda poi ka por saong ya kata kaba an sa persat mensim hapi. Namar ki ktien bapikiran kin omlong ki jopi. Kin wan au mensim bakut. Ki briu kin IT la ki hinman ki paras ka jingyam. Kumju ki kpa kin le yala ki khun. Ki khun ru kin yang persya yala ki kme ki kpa bat kin pha penyap yaki. Manla ubriu ni si yapi namar jonga. Henry ubriu bayaine hadu kabakut un laj em. Pinsayu iya ka jing ijli bashar kai baka yang haka jaka bakam day bandan. Jar uba puli tu un sungtu. Di hakata ka por ki badan ho judia ki diban pet sikilum. Ubriu badun hatnum yeng un ampunlut por banlet sim ay na po yeng. Ubriu badan halingka day banlet pa siya yeng ban sim yala ka jankum. Kat no ka jing kordit hakitu ki singi ya ki kentay ki bapun kun bat ki ba aibun. Tuduai ha ublay bakini ki ai kin jia mentelang. Naba ki jingla not hakitu ki singi kin palat liam ya kanu nadu basdam keperthai menba ublay ula thau ka. Hadu menta mene bat on don syuk kum kani. Lada utrai sim la penlengkot ikitu ki singi on don balat im. Henry nak benta ki balajit jong ula penlengkot ikitu ki singi. Tila da unu ong hapi. Hapet ukris udan hang ni hapet udan hang tai. Wat ngay yu. Haba piap nabakin pau belai ki kris bakinong tu lapa lam ler. Kin le ki dak bagi jing phala ban syukur ladala wat ye ki balajit jong ublay. Ti tu da sumar bha ngalaya tu lupa hapi. Bat hakitu ki singi hadin kitu ki jing jenjar ka singi kan sadum ubnai unom syai syuk ki keluar kin hap ngasahit beneng. Bat ki bor kamarian kin sakulmar. Nangta ukun ubri un sapah kilo da ka borba bat ka buram. Un pha iki anger siki saul ban lum iki balajit junggu na bakut ka perthai syabakut ka beneng. Tu uding dumbur un aji hikaya pi haba kitenat junggu kila sedang kilung bat ki sayi kisla pitip bakal yur kelajan. Kumju haba piu iya kini ki jingjia pintip ba ulajan uladon hakerdok. Ngaya thu ya pi baka bani ka pateng ka bamenta kan oblik no shwa ba an urlong kini ki ai.
Ka benek ba ka kendau kindu no henry ki tien jonga kin om du no setia. Om dan patip lano kata kasini ni kapor kanwan. Lemni ki angel ha benek, lemni ukun utip tang ukpa. Tu sumar batu sarai na ba pimtip lano kan long kata kasini. Kan long kum ubriu ba mi ban jinglai ba ba i no ela ka yeng ha ki shakri. Uwei ba unle la ka kam. Ubutha yo nong ap kordok ban sarai. Itu ya sarai namar pimtip lano utra yeng anwan. Janmien ni siteng senya habakin isiar ni man step. Lada wan kendit umdei ban lap ba piyo tiak. Kabanga ong hapi nga ong habaro. Tu sarai ba tu ngor. Ke gospel jong utrai. Kajingero yami ku Chris. Haka sedang do jong ni kalendong ni iya kajing keli jong ki senran habak yu iya ka temple bat kajing itnat jong ka temple kiwan dan keli yo Jisu ban pukdo yo Jisu ko kunrat pe kajing itnat kajing te baru Jisu ang piu iya kini baro khai ngai thu epi ba kan support haba anum sa uwe uma halor uwe pat haba yo osngau ya kani kisenran kamtam kisamut ajar kerteng ha gospel Markus Petrus Jacob Yohanes Andreas kiwan man keli yo Jisu hayathu yangi lanu kani kan sa urlong bat kadak kumnu kan pau haba an sapendap yakini ki baro kani ka benta kani kalnong ka benta jong kata bagi om kata ka eschatological lane ka eschatology ka jingkren jong Jisu syapang kipor kibakhadu syapang kipor kibakhadu hakani kalnong niu I don artli kawai ka jingkren jong Jisu syapang ka jingpentwai ka temple Jerusalem hakaba uwei mau nomsa halor uwei pat bat syakmat susu padang niu I balas senrop lamru badi ka kubor jom ka jingwan ukun ubriu hakabai ki baro an sapendam haki kijat jong Jisu ka jingwan baar jong Jisu Christ ka mangi baro ni khmi lenti mangi baro ni khmi lenti ba Jisu unwan kata kadai ka jinget jungi kata kadai bangi phla barobor ka jingdwai ka jingphla jinget jungki apostol na ba unsawan pat ban bishar ki ki bayap kata kadai ka jingkar manjungi hakayu Christ bako man la kamas ni angut kata in bangi ba ni ku ngidi yakni kuri ni pen mentai ka jingyap jumi ko trai tat hadu pamendawan kabumut ni baro ni apmi liti kata ka jingwan ni kwa ba u Jisu unwan pat mangi wei ngin yo hom da kata ka buram ka jungu ban yo I o play markmat ban don ringkat ba play Henry lano kata ka sigi kanwan om dan bala bantip om dan mano bantip ba Jisu kum kajing kongo yala ujong ukpa kum kajing penrip jung u yala di hikmat jung ukpa ke boong ka siti siki Filipi ula ka ungu hadu kajing yap hadu kajing halo kading penagai umda kwa than ban pen I kajing yaring kat jung u bat ukpa Henry ula pen kli yala di da ka ba ungu hadu kajing yap halo kading penah na kata Jisu soong ba om dan betip ya kani kapor utip tang ukpa marwei utip tang ukpa marwei kandak jong kajing penrip jong Jisu yala di hakmat jong ukpa jong u bama u IT ke baro haka jing penyat berkajing penbena jong ukpa beki por ki ya baro Jisu sedang senengi lagi jong kisenran wong baik kinsawan sibun ba ki Krislam ler pinsa yo snow sepang katma sepang juma sepang kinem sniu kini baro khoi kidai dang kijing sukun barang sedang Jisu ang kum kijing so kun badang sedang kata ka ba Jisu kwa apan kamawengi ba ngimde ban lengo ba haki por ba khadu kini kijing sneo baro kinwan kibriu kin salong ki bakwan mentoi lade kum ba ong ka sithi ba arjo Paulus ya Timotheus ke lonong ka balai dekat benikong terter ba haki por ki ba khadu kibriu kin salong ki bakwan ki ba it tanya lade ki ban sabishni ba kumta terter kijing sneo kon sa syarkai hadu kata bat ini osngos pang kitma jumai nem sdia bakini ke baro khoi bun sin habangi ngi osngos pang kini ke ngin che yo ibon ba kijing yathu lupa ka baki break persang ban predict lane ban batai ba ka jingkut kan sawan hakata ka por hakata ka singi ba kata ka
Ngikum ki bangai ha utra Jisu da kabang pensyong nong rem ya baro ka jing tho bakhuai na kamtam bu jutang patmai baro ka wei laring pensyong nong rem ka bumot ka bau Jisu ukwa engi kadai banginam sya ya lam bakla hang no hanuru banginam sya ya lam bakla ban ko ingem dan ru ka jing tieng ya ka e Henry ka bakam kung san kadai bangin long ki basyara ya ladi ban long ki balas kre ban long ki balas syara ya ladi Takdau Jisu ang kini kilong tangkum ka jingsu kun ke barang sedang. Kum ke jingsu kun ke barang sedang. Nak kata kadau Ibriu kisah yalam bakla wat iki balaji jong blai. Ngidan kam ban husian. Ngindai ban sya yalam bakla hanu ru. Sakawai ke bau Jisu om. Om dai tang kata ki ban sadon kino hikai ke bakla. Handai syusyu ru Ibriu kinsa long ru kinsa IT yapi ki bangai ban sya stom ban sya jinjar nang tar pinsa yang saki nak benta jong Jesus Christ nadu kaspa snem baningkong jong ka jinget Kristan nadu ka por ki apostol ki baro khar arngut kumju ber Paulus nadu kutu ki por gi i ba kani ga jing ong jong Jesus kala urlong bar kayai urlong haman la kapateng hadu kani ka por jingiru kidang bon don bun ki jaka kaba kani ka urlong kaba ujisu pada usut u om kadai gane bangim dei ban khuslai namat balai hakatu ka por ban sa syatian bishar ujisu ukular ba kiktien ba pinsa kren am kinwan na unsiem ba khut kidai kichong unsiem ba pinsa kren ban om no yangi iwei pe wei ba hakitu ki por dei ublei unum i no yangi unsiem ba khut undon ringkat lang bangi hakajin sya bishar un yang ringkat lang bangi bat kabadon kam uang bangi dei ban long ki bayai ne hadu kabakut ban la yem ni hab ban yai ne hadu kabakut om dei ladang ila sedang bha ka nuru dei ladang yem yai ne hadu kabakut ke baru khot ki long le no kadau ke ching yai ne hadu kabakut kalong kabakong san ni hab ban tuai barobor ban long ki bayai ne Hadin kani uji su batai syapang kajing ijli ke basyar kai kani kani nak kitab Daniel kalau nak berkendai dekat barfnyo kat wei life wei kat ar kat wei ni syam sepang kata kajing ijli ke besar kai barkani ke ulong ke por jung skim usim Antiochus basau Epiphanes hapreng ki spa ki sinem ke basi spa androfnyo spa androfsan shwa Jesus Christ ha por jung ki magabi ila arban yu haka kitab baningkong jung ki magabi sepang kini ke Hakatu ki por ki uni usim ule benye ki ju ba ka e ba ule ba wan si Jerusalem u penyeng ya ka statue jong ublei Zeus ha ka temple ba terwa jingkinya da ki jingkinya ki ba ki da ki merat ki ba jaklia ka balong persya e ka an jong ublei ka long persya e ka an ju ki ju nak ta kada ka jing ya ke jing le ben ki ba syarkai But Jisu kwa ban om katu ka balajia ka por ki magabi katu balai tu lupa Daniel katu kalajia mensua handrei kandir ka do ya ka ka bakam sir kaisu ka ban sawan dia ha ka temple berkata ka dia ka por ki Roman ki wan rum ban job ya ka nampak Jerusalem bro ka we ki pentua ki penjot ya ka temple ki penjaklia ka temple berkata sir kai ka ban hadu kata-kata ki Roman ki le ya ki ba Israel ha katu kapor but katkum ke jing thu ko ong ba ka jing jenjar ha po kanong ba Jerusalem kalong hadu kata-kata ba ki brio ki kimi ki paru ki kloy ban ba me la ki jong ki khun tang ban im ki mek yap ki shudon halti hasingkin but ki du lut na dong sedong ka jing ser khe ba hadu kata-kata ye kanir la tho ru wi u long tho history u Josephus cha hapre ha ka kot jung u sepang ka thama jung ki ju But Jisu om gum ni ladap hiyo iya kani ka kai kani ka dur ba ijli ka yang haja ka om dei bandan phi dei ban phet om dei bandan ka jik thmur ban yale persya pinamla phi dei ban phet but ka temple jong ublei asya pentua house nem nyo pho Jisu om kani ka pateng bedreu kanam ja no shwa ba kini ke ba khot ki urlong ba kini ki jinga thu pa jong Jisu paro kila urlong house nem nyo pho na du unri du nyo pho kata ka jing hertma jong ki sipai Roman ya ka Jerusalem ka jing kan prai ka temple house nem ba nyo pho hadin jong Christ ka mod ha po sa house nem jong ka jing ong jong Jesus Christ Sakawai ka bangi di ban kan mau nak benta ki ju nak benta ki ba Israel ka temple ka long ka microcosm ni om lane kata ka
perthei kamariang kabarin. Ka perthei kamariang kabarin. Nak takadaw ko jing tuwa jong kan ni ka temple kalong kum ka it's the end of the world for the Jews. Kala long kum ka jing kut jong ka perthei na ka benta jong ki Jew. Ka jing kut jong ka perthei kamariang hi barok away na ka benta jong ki. Kalong ka microcosmos. Natakadaw hakini ki jing kren ngi yui. Baka singi kan sedum upnai upnam ajing syahsyuk haka temple kidon kini kidur kijing draw jong kasingi jong benai jong ki floor jong ki planet balatip haka ki por yakini bar khot chap tualu haka ju kar komru kani bedu ka thoru eka ai ka ban saja haka por ka bakadu haba jisu om ukun ubriu pinsayu I ya ukun ubriu ba ya hano kilo on salum eki bala jet na ki saul air haka singi bishar ka bakadu ujisu un sawan ban bishar eki ba berkibayap. Unwan kung ukun ubriu ban yo ya kabor sinchar ya kaburom kabaring kaban ya don ringkat lang hak kamon jong ublay badon bor baro. Yang tada jisu pun kut ya kani kajing hikai da kaba ong yangi iway pe iway. Mamangi iway pe iway ngin long kibala kre ngin long kibaya syara ya lade. Namar balay ngimtip ya kata kasingi. Ngimtip lano jisu unwan hai biang. Ngimtip lano jisu unwan ban shaw yang iwe bewe. Kata kajingwan ba arsin tu urukan jalan ngimtip. Henry ngitip ba unsawan. Nata kadaw ka ay kabaw jisu ong tu syarai ba tupik ngor. Wong kabanga ong hapi nga ong lang habaro. Tu syarai ba tupik ngor. Kuhaman ko para bi tu ngilong di papan kre ya ladi namar ngimtip lano jisu unwan ban shaw yang lano unwan ban shaw yang kala ban long ba nga nuan shaw so nga marwe simet ni kala ban long maka jingwan ko arsin ju kan ulong ha po so nga ngimtip kam dei na ka banta jingiru ban khuslai pangkata ka ba kongsan ka dei ka jisu ong ka banga ong hapi mo ong haparo tu syarai bat tu pingon tu ngin long borobor ki bala kre bat ban kala ka ba mut man la ka pot ban pa ni ka jing ai jo play bangin long ki ba ya ini any ro yo Jesus Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kaching ngai ka mela ai ngi ha ukun so mi Jesus Christ u men chungi ba kading so kaching ai ka pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching kan ba ka khu na man ta kaching wan ka ma chungi to ai ba kaching ai chungi kan pan kala ngi shakinong bat sambai bam ju tha jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolong brio man brio na syapo ba ya kajing tha baro ah kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong kajing snil ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing ai jong kajing bili kan karsiu biang hangi ki pan grim jong kajing kermen ya kajing thrang na kan ta kisba beneng to ai ba kani kajing ai kan pan sapriang ya kajing kemen ba kajing suk jong nong pan em jungi sya satla ka perthai chami ublai jungi ubala ka khu junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kuduno kitam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tu doa ina bunta jingi